pai ba nong song snong ka nong ba shilong kat nang mi kisngi kila nang pau ha ka jing don pen siem pat ka jing e jong ki ban ri ki jing ri ha ki yeng ki sam kum ya ki jat so ba pher kun thop ru ya ki miao ya ki bangi jio i bakin don ki nong song snong jong ka ni ka nong ba bakin ya lam ka ya ki jing ri jong ki ha lenti ha ringkat ka jing pendeng yo belt tang ba kidang don pat ka jio i leng ba ki khmat jongi bakini ki jo ki jing ri pat ki bam yo ya ka bam ka di ka babiang ki bam don ru ya ki yeng ki sem ka bangi tho ba ki de ki jing ri khlam trai bat bon sien kum ya ki ni ki so ki khot ya ki da ki so surak ukso udai uwe ubla tip kum uparalok pa jantam jong briu lani man's best friend bat ka jing don jong ukso ha yeng ka ai jing mentoi sikat dai yangi Hakabay day bat kani nakaliang ka kanhon jong kisamla puli mass communication and journalism hagajing senran jong shlong mil ukurwa ka atyar kilala pan ringdor bat ban pen i yaki jing shisha halor kini kikso surok halor ka rukom im jong ki ya kabangi la pan yo i bahaki lenti ki sengkin kikso surok ki syang keleng bat beteng ban im da kabaki bam ki jing bam kat baki yo ai bat ru pan di ya ka kat na ba yo Haga jing ring dor la la ban yo i bagi ni kikso kisha ya ki babon ki jing e man la kasngi bat don na ki bamat ya ki jing yak tangan ya ki jat jing pang ki ba pher bat ban thia ban dam hakat ki jaka ke baki lap henry wat hapdang ki ni ki jing tanju ke jing kerman kadang don bat ke jing atep lam kami na ke jing yo ban yakran bat ki nong song snong ki ban na ki jaka ba pher hakani ka nong ba ya ke baki don ki ba pen sngo bakani ke benta ka don kam ban don ki bapet bania kata om tang ya ka jing em jong ki henry bakam sngan pat ya ki pat ba nong lek nong wan hasurok Ikso surok te long kum saken don ki brio ke bai i ben don ki brio ke bai i te kumangi ngi i na marbale ikso surok ru ki don men siem ki tangan ki e ba pli am na ta kadau ke ngi i ngi sumar ya ki te kumangi ru ngi yo yong ni ukso ngi i ngi sumar kum ubrio hi ulong te kini ki so pada ba ya surok pada kum tu ba pli ka bam do kimio teng na kumie nangi ya ilti teng la isnei la kum thi di biskil ay kum ai di biskil na marbale tang bakin em ki ba pli mo pam dan yang dan sem ta kadau ke te ngim tep mo ya kata na mar kimran te kabajenjar hi mo ya kata te abang yu i pada baki don hapden ka jenjar ka jing ayu ki ba pli ti ngiarap hi kat bangila mo kum kibriu nong sang sunong ken habang i kiksaw surok apa kilong kumta te habang imyo ipapli kisuyap kisu jinjar ai ha surok te long ngimla ban le ai katut te tang ba ho ngi don jing susen ai tang balong ngimla te ban ai tadi kata long haba piknik so menta te long kibun gimana kiba su dam po surok ne ken besa surok kadai kawai ru baki kono kini kitrai bagi mbiang de ka jakari tentang jakasumar teng kabam gadi ki tentang kibun ki jingpang kidan posurak kisu long kisu bam na ne mokat bayo nalan ene long mar kilabun hi so posurak ne long kidan hi ne ki ba pentot kumtu ki ba wer tentang ki badat ru kidan kumtu ki ba suya tang ban suyo ba milade long kumtai mo long kitrai la kiri long ki ben penbiang ka jaka set mo jaka ka set nomor ba tentang ki pat ba ki nong yang luk te kena ki tiang maniat marba Kiting mo ni kisau tentang kita kisau lambur ki badat kumtu telong kerpat ni gini kinong riksau tentang kita benda sumar bah ya ki jingri la de ini bum dan try te yak tu tingim la lek itu amar ba katu kim dan try em kila suya kumtu kat sabayo mar kisuyo bam natu kasulong na kumta pi kini bum dan try long ikran pa ni badan try de long de ban sumar bah ya ki jingri la de namar nang ba kadu pentut ya kayang jong ki breu hapo surok long kawai kadai nak kini kitrai pingin orang namar ba teng kadai ba kisuri kum tu hayang te kim ngan ong nak kim biang kabam kadi kim biang karo kum ai bam ka jakaset te kisu long hajing membiang ki hapan poi posurok kum tu te poi posurok te kisu keduk kum tu kila sul ya khala ni kisu thia kan bayo ki krom yang ki krom dukan kum tu long ka penbun nok pi kata kalong ono ko jum dan try marba kim dan nong ri kim dan nong ai bam te kila suya la ya situ te long kisu bam nom tu kelap penbun no kata karukom kan ya kan hi banong pakata de gajeng kit kli te kan dai bet nak ni ki try pi ni try nong ri hi
long kide ban kin de ban kit klip ta ba kiri gidu ginoru long kide ban pek ba kan ka jakaset ayeng kanang babale kini kini melong lai lan te long daki pelai ba kanaru kan pelai tang ha plau la jong kanang ba long ta kita pelai prosurok ne kidan ki badai kidan ki bomdai te tang tang ki suweru ki nong yang ki bon ki bagi tiang ki kelung kan tai kena le te ki bon bagi tiang ya ta kemalong kita gini kita te long kide penbiang ujing ba mayeng ba ka jakaset kum tahi te long tang tahi kini ki jingri ang kini ki merat kini bon tanan de prosurok iker pat tanya ki long nong so mo bar khoi kres nong mar ki bru kim lali ta balong de tang ne ki try ki bala ban sumar bhai ki jingri jingdup la jong telong ba ladang yu kini ki so ki ba pang ne ki ba don kami jingrap jungi ki bre hasro alinti sekian ka bang ya ni yang bangde ma ban chu ya lendat na pet lendat long dai pi pimla ladang ngam la long ban ban sumar ban ri tu so ngi la ban phone shagi chaka ki bakpet ikni ki mara ki soma nomar hani shlom ta ki bon ki vet mak mang ki veterinary ki hospital ki ki bon ki bri ki batre mons ngam haru ki bari bas mar ki bakpet ki ni kum ki animal shelter kini ki breu shimeru ki batre mons ngam ba tengila wan phone ki nila wan pentep iki phange jing non kam jogi ni so ta hi kata kan yarap long kan persong semi phiru kan yarap ikni ki kesau rumah ki badan kami ni taka message cek pai ba mo long ni de ban it lang kum jo mo ya ki kesau surok ya ki kesau jungi gi bangi dan yeng ru long maki ki kesau surok ru shu ang makim dan nong ngargi shu ta long gu makim yo jing it shu an kawai ngi ong ba kesau surok ki long agresif ma kum ong ba duki ba daj ba yo te ke wa pen long ki kum taru let's say ba kibreu ki shot la ne ki kibreu ki kawang mau ta ki ting ta ki katu gade ka no ki viar kibreu mar katu gade ka defensive mechanism ju ki ma ko bang long ki try banya dai la de na kibreu te mono ba penlong ki ban long aggressive ko bang ban long dukhi ban long yu let's say kala bande manga ma phi kibreu ki ba pen iya ka ba ngim pen jing e ma kom ong la pi a jing e pi yo jing e long bangi ya gitu ki so ngim a jing e ta ma kiru kim yo jing e ta kim nang ban e ma kiru ta ka shong nga pi wei pe wei ban ya e lang ma ya ki ba so bangi don yeng ba so ki ba don chbar ladang i ba ki don kam jing rap da ki phagi jing pang jing stom la ni shimet ngim la ban le e nam ta ki ngila man shu phone ya ki doktor la na ki ni don bon ki veterinary ha po shilong menta te ngila ban phone ki pentep ki phang kini so soro ki badan kam jingarap te bat ki bon ki seng tremons ngabaru ki ba kloi ban yarap ki te pitang phone abat kin sawan ban no ban pet ya ga jing don kam jong duk so long kata ga jing le red jong phi kala ban yarap be so ru ma te tang ta hi ko le shibo lingba kani ko khubor ka kerwo kalong pakalong ka badot kam baki snong ki thau kin hap ban kit khialang ban pet yakini ki so surak bat ban penti kana ya ka jing bha jing mer jongki dak ba pelat bat ri yakini ki so na ka jing ma man uwei po wei ubriu ampen em tang ya ka jing em jongki henrai upasat ru halor ka snong ka thau ya ka mensim jong ka jing ye bat ka jing ya tiplam ali kum ka snong ka thau ngin ya lum lang ban ya da bat ban sumari kini ki so ki ba shong ha ki surok jong ka shlong lara ka dei ka ba shu traimon songba lani ban pen shlori ki sterilization programs ni ban aya ki jaka sa yaki hayeng I wei pai wei I jing le bha jong ki ni la khen ki namar ha ka tapestry jong ka sor jongi ka jing tip lam ka long kum ka sai ban pen kendo lang yangi baro hajo nak jinga trailang aliegi ne snai ka lawai ka bapharnai nak banta ki ni ki so surak haslong tu ginya snok tilang ban wanra ya ka jingkla ka basdang nadu banta ka sngi